Hadien ba ki paidbah jong ka jylla Meghalaya ki la pyndep ïa ka kamram ban jied ïa la ki jong ki nongmihkhmat ha ka 27 tarik u Rymphang na ki constituency bapher bapher, bad ha ka 1 tarik jong u Lber shuwa ban poi ïa ka sngi ñiew vote, katto katne ngut ki nongshong ïew ha Ïewduh ki la pynpaw ïa la ki jong ki jong ki nia bad ïa ka jingangnud jong ki ha kaba ïadei bad ka jingkylla shuwa ban synshar ka sorkar bathymmai. Shuh shuh na ka liang ki nongshong ïew ki la pynpaw ba ki kwah ïa ka sorkar kaba dei na ka seng riewlum, bad bun na ki ki la pynpaw ha la ki jong ki jong ki jingsngew. Ka jingjied jong ngi, ngam lah ba ngan jied ma nga, ngam i ïa ka dohnud ka jong u briew, hynrei U Blei u tip ïa ka dohnud ka jong u briew. Te kum ki bangeit ngi, ngi dei ka ri Khristan. Ïa ka ri Khasi la ong ka ri tip briew tip Blei. Ka ri kaba tip ruh ïa U Blei, ka ri kiba bun ki Khristan. Te ngi dang ngeit da ka jingduwai ka ngin ïaid. Namar U Blei ruh u sei ïa ki nongïalam kum ïa u Moses. Te ngi ai ba un ha ka mynta ha kane ka kynti ruh un sei ïa ki nongïalam kiba don ka dohnud kum u Moses. Mo, na ka bynta ka ri Khasi Jaiñtia ka ngi donkam ïa ki nongïalam kiban trei hok ti. Kiba don, kiba da kit khlieh shisha ïa kata ka jingkit kaba ngi kum ki briew ki paidbah ngi la jied ïa ki te. Kiba da don shisha naduh ka dohnud ba kin trei hok ïa kata ka kam kaba ngi ai ngi jied ïa ki te. Kum ki riew paidbah la. Te ngi khmih ba ïa kaba bha hi keiñ. Ngi duwai ruh ïa kaba bha hi keiñ ba kane ka kynti U Blei un isynei ïa ka ri Khasi Jaiñtia, ïa ka Meghalaya hi baroh kawei keiñ. Na pdeng kine ki party kiba ïakhun phi kham kwah ba kan jop bun? Ka party nga kwah te nga kwah hi ba U Blei un sei hi na ki briew hi ka party kaba dei hi ka jong Khasi Jaiñtia kiba tip ïa U Blei te. Kaei tharai kata kaba phi ïohi? Ki shu ai ksai khyndiat ïa ka party kaba. Ngam lah ba ngan ïohi ba ngan ong. Te. Namar ka rai nga khlem shim tu ba ngan rai ma nga ïa ngi. Ne ba ngan beiñ ïa ne ba ngan ïohi ngam lah. Namar ngi aiti ha U Blei, U Blei hi ban sei ïa kata. Nga kwah beit tang ban trei. Ngam ju kwah ba ka bai sngi, ngam ju kwah ba ei. Kumno kwah pisa hi ruh ba kito ki kyrtong ki wan thong pisa shuwa? Ngam kwah re. Ngan leh aïu pisa. Tang ba suk ba saiñ. Dei na constituency aïu? Mawlai. Mawlai. Ngi ong kumno kein ba ma ngi te kumta kein kwah kein ba ka ri jong ngi kan wan noh ka jingkylla. Kan ym long shuh kein kumba long kine ki snem kiba la dep, namar kine ki snem kiba la dep la ïohi bun ba ki jingshem khamtam lei katu ka jingïakhih jong ki nonghikai, nangta ka jingïakhih jong ki samla pule ba kim ïoh ïa katu ka scholarship. Ngi ruh ngi don ki khun ba ki leit klas. Te haduh, naduh katno snem mynta ngi khlem ïoh ïa katu scholarship, haduh ban da leit dawa, da leit, ki da leit ïa ki seng bhalang sa ïoh ïa katu ka scholarship jong ki khun. Te ha ka jingpeit jong nga, jong nga ïohi ba kane ka sorkar kaba la leit, ïohi kam don te ka jingkit khlieh na bynta khamtam ïa ngi ki rit ki ria, ki duk ki suk kumba ong mo. Te kata hi nga don ban ong. Te ka jing. Te nga peit ïa ka party, nga la ngiah kine ki party rim ong. Ngam kwah shuh kine ki party rim, namar nga i lada jied, shu jied ïa kine ki briew kiba rim ong, nga i kam don kata ka jingkylla. Nga tip ba kin leh kajuh shi kajuh. Ynda ki la jop mynta ki ong to ngin leh, ngin leh kumta, ngin leh kumta. Ka jingkular jong ki bad ka kam kam ïahap. Te long ngi la ngiah te ban jied hi kine kiba rim, long ngi la kwah hi ban jied noh ri ba thymmai. Ka party kaba kumno tharai kwah ba kan wan ha ka sorkar, kwah ka sorkar kaba khuid bad kaba ym don bamsap, kaba kumno ka party ba kan i mon? Party Riewlum. Party Riewlum. Bad phi kham phai khmat tam shano na pdeng kine ki nongïalam na party Riewlum ba kin shim ti ïa ka shuki Chief Minister? Katkum ki khana, katkum ki jingkren hi. Kaei tharai ka daw? Ki barim ki. Don ki jong policy treikam jong ki, no? Policy treikam jong ki, paw ki. Anu. Ki development ki dei kan. Kan ki nongkyndong, nongkyndong. Te kum ki nongïew pat? Kum ki nongïew ngi dang kwah hi ka ka roi ka par nga khaii ka pateng ka jingkiew, khaii pateng. Ban pynbha ïa ka ïew ka ei ka. Okay, hadien kine ki san snem dei. Kong, don ki por ba phi don phi mad ïa ki jingeh ruh, don ki por ba phi isih ruh ïa ka sorkar. Sa kata ka shong paidbah mo baroh mynjur ki jingdawa paidbah. Haba sngap ïa kita hi. Lada tang ha nga marwei shimet ngi don ki jingdawa, ngi don ki jingdawa. Jingdonkam paidbah ba ka jingdawa. Ma ngi la jied lang ïa ki na bynta kata. Congress. Mo jong ngi mynta ban jop lait ka Congress. Ba kan ka ri ka jong ngi ruh kan ïoh ban dei BJP, ban jop BJP ka dang ka ri ka dang jop dang jop. Namar ba ka synshar ka mynta synshar hok. Dei ka BJP kaba pynjot ïa ka ri ka jong ngi. Ïoh u duk u suk. Ki ba dei ban ïoh ïa ka bhah jong ki ba duk. Ki teng ki bam noh man ïa ki nongïalam. Namar kane mynta da jop ka TMC, ka Congress bad ka kti, mut ka dei ka lad ïa ngi ki duk ki suk ban ïoh ka roi ka par jong ka ri jong ngi. Te mynta kane ka jing ïoh u kyrtong uba peit ïa ka bha ka miat bad ïa ka ri ka jong ngi. Nangta sa wan sa ka party. Oh, ban sa wan. Namar ha kine ki san snem la dep ngi i ba ka roi ka par kam da roi, kam da bha bha ka ri jong ngi. Bun kiba bamsap, bun kiba. Te na pdeng ki phi ong phi kwah ba ïano pat kham ibit tam ban long Chief Minister? Ïa ba mynta. Mynta em long kaban sa wan ka sorkar thymmai. Oh, sorkar thymmai ngi kwah eh ïa u Bah Ardent bad ïa Bah Delbert. Kito, kito. Long Chief Minister. Oh. Phi dei na constituency ïu phi? Constituency Jaiaw. Jaiaw. Em long ta kan ka synshar ka Congress ruh ka long kajuh te ka long TMC ka PPP, pra. PPP. Lait na ka BJP. Te ïa baroh ngi NPP pat kumno? NPP ka dei hajuh ki bad ka BJP. BJP. Khmat u synshar ïa ka hok ban lait ka bamsap ka bampong. Tang kata hi ka mo. Ka jingjied jong phi man ka. Ïa ka party. Ha phi shimet mei kaei ka party? Kwah ruh ba kan jop bun tam kane ka election. Nga kwah ba kan jop bun kane ka UDP. Ka UDP. UDP. Te ïano te kham i biang tam ban long Chief Minister jong ka jylla hadien ka election? Te ïa kata te mo. Kata te ngim nang ban batai, kata te ka shong ha ka party. Ta kein long phi la thrang em ïa u Myntri Rangbah? Kata te ka jingshisha. Ngi thrang ba ïa u Khasi, para doh para snam hi kein ban synshar ïa ka jylla jong ngi mo. Kata hi kein mo. Te shu buh lada mynta ka UDP kam lah ban thaw sorkar. Ta phi kwah ba kumno bad NPP, BJP? Seng Riewlum kein. Seng Riewlum. Kam bad ki nai sang party te phim da sngew don mo. Tharai kaei ka dam? Ïa, ba long ma ngi la ïohi kine ki jingsynshar ha kine kiba la dep te long ngi la dep ïohi te mo. Te man ha kane ka jingsynshar ka MDA phi ar phi phi la. Shu ne i teng teng la i leh bha palat teng teng pat kiwei la i leh sniew palat teng i kwah ïa u ba synshar hok kata kata hi teng. Lah ban ong ba lada phi i la. Te ïano pat phi kwah na pdeng ki nongïalam kiba kham paw ha ka jylla ba kin shimti ïa ka shuki Chief Minister? Kata ruh, kata ruh, ba ayu kum ïa ngi te Ardent hi. Ardent hi. Ba Ardent hi. Phi phi dei na constituency ïu phi? Ngi te nangne na Jaiaw hi sha ka Shillong. Phi hap North Shillong. North Shillong. Te jong phi. Ïew Prah. Balei tharai Ïew Prah? Balei tharai? Don. Te long ba bha mo. Te na ka liang jong phi. Prah. Prah. Te ban jop pa dei. Ban jop palat ban kwah ban jop. Kwah ban jop palat u Prah hi ka. Te ïano pat na pdeng ki nongïalam? Mano? Bah Ardent Adelbert la se, Bah Ardent ne. Bah Ardent. Mynta kane ka jingleit thep vote phi khmih lynti bai sngi ei na? Nga ngam khmih lynti re ïano ïano ba. Phi da ngam shym leit meeting re ban no ban no ngam kham leit ki ba. Te don em pat kiba wan tyrwa pisa ïa phi? Em don re. Kiba ong dia thep ni te don. Tang ba phim thep ïa kan phi leit sha bamon hi. Oh, nga leit ba ïa bam ba nga mut ba nga thmu nga. Phi dei na constituency ïu? Mawlai. Mawlai. Mei ha ka jingim jong phi. Ka jingkhmih lynti ka ma ngi lah ban ong ba. Nga te ka shu ong mynta shi kyntien tang ka bor Blei. Tang kata hi. Te ka jingleit thep vote jong phi. Kane. Tang ka jong hi kan tang ba tip tang ka bor jong phi, phi ba da jong pat. Constituency ïu, constituency. Ko Mawkhat. Mawkhat. Te ka jingvote jong phi, ym dei ïa ka party. Ïa u briew ïa u kwai ba bha. Te ka jingthep vote khmih lynti bai. Ngam khmih lynti. Ngam bet tang ban wan nongmihkhmat ba bha. Tang kata. Kwah nga ïa lade jingkren kwah. Hashwa ba nga wan kine ba la dep. Ngim sngap ïa ba ri. Tang ba wan mynta kan kit. Tang kata. To, na pdeng kane Chief Minister. Phi la kwah ne em da u Khasi tharai? Kwah da Khasi. Kwah da Bah Ardent. Bah Ardent. Balei tharai Bah Ardent? Tang dei ba phi la mad mynta por ba u long CEM lah ban ong.